Ngi pediang snobhai pi barok ki parabangeit ki bapet ya kani ka program ka ba KYRPANG jong ka Christmas. Ha ka bangi wallam shapi na ka spy network jong ka KJP Synod Pdeng. Ngi ai ku blei pi iwe ha ka kerteng ka jong tribe unong pnem jong i Jesus Christ. Kani ka ayom jong ka Christmas. Bat ka por ha ka bangi penkre ya ka jong anong brio ka jong Jesus Christ. Kala nang siang ubi da ka jingbang bat ka jingsngew tanat jong ka Christmas. Bat ki shnong githau kala nang iphieng kum shibenta jong ka jingpynkhreh ya kata ka jiwan nong brio ka jong tribe nong penem jong i Jesus Christ. Ha kani ka janmit na kaliang jong ka spy network ngiwanra shapi ya kani ka program ka ba KYRPANG jong ka Christmas. Ha ka ba na kawai ka Presbytery, siya kawai ka Presbytery. Ngila yo ay kabangin yat. Ya kabangin jingiakren bat ki parabangeit ki jongi. Ngila yo aru ya kabangin pynkreh ya ki Jingrwai ki ba KYRPANG. Nagbenta jong pi barok ki bapet ya kani ka program. Ha kani ka janmit. Ka ay ka Christmas. Kadai ka jingkali ka bangi barok ngila ban kali. Bat ha kanu kurukom bangi ngi pynkreh ya kata ka Christmas. Ktien U Blei kayathu ingi ba U Blei ulapha ila ujong khun balakha marwe syagani ka perthei ban pen ya kinong pop ki pala jot bat ki pala rem ulapha ya utau khun ba marwe uban long ka jingshai jong ka perthei bat uban sius pa ya baro ki brio ki bar tip bangilong kinong pop ya bangin yo ya ka jing ka babam jukon hakani ka por ngidon ya iturika mukhem iban yalam yang i hagaban pulis rang bat ngidon ru ya iwe na ki temen basan hapreng jongi hani kapor itemen basan Livingstone shooting iban bu ya Jingrwai ka KYRPANG Lukas arlenong kat kabapra hadok pakatsa ladon te ha kata kari kinong ablang brot kibasa shalom bat kibaya amit ya kekenhun lang brot jaki hakni ru uangel utrai ulawan si sendon hakibat kaburam utrai kalateng shan baro saudang yaki te kila syapteng si kadai henrai uta uangel ulaong haki wat syapteng naba hakmi ngawalam hapia ka khubor babha ka jingkemen bakraw kaban long ha ki breu baro naba ha kane kasngi lakaya pi ha kasnong u David ya unong penim ubalong Grace uba uterai ai te ha kane kanlong kadak ya pi pinsyap ya ukon lung balasap da kican sap udah tia ha kasyeng oj bat kendit ladon lem bat uta uangel bon ba upat ba kabenang hidayah ro ya U Blei kida ongru kaburam ha U Blei ha kibah cerong tam bat ha ka perthai ka jingsuk ha Pdeng ki breu ha kiba usngew ha Tungin IT U Blei ka Jingrwai po jing ka por ka bamenta sajisin batrai ngi ainguh emeh ka jingpynsngew chume ka ngi ka KYRPANG lengba juga ka program lagu spy network idona try ka program ka bang yok pensngew lama gi sul Jingrwai ga jinglek kemen na try ya ka jingwalong brio ka jong me shi ka perthai try hoi ka long ka tayau ka KYRPANG bat ka sngi ka KYRPANG ka bang ab khmi lenti ya ka jingwan ka jong me shi ka perthai try kum ki brio ki ba shanya ki banget hame try ki ba don ka jinget hame oi ka sngi ka jingchop thiau ka jongi ya ka me wan ba na gi pop ka jongi try bat kum ta kum khon ki jong me ki ba shanya ki ba don ka jinget ki ba scam hame try ngi kum ki brio ki ba IT ki jing ko jongi hame try oi ni lek kemen leng ba jong ka por ka ba mantang ab khmi lenti ya ka jingwan ka jong me try ka ktien chime ka ong na ba bli I kata ka perthai ka ba pha ro I khon ba khamar wei ban pen mingi try kum ta try ngi ngam don henry tang ka jing pen pau ka jing songo chime ka jing kemen ka ba khrau chime try ya ka jing ka jong me lam ka jing ka ba phla ka jong me try ba lam ka jong ka program lam ka jong spy network lam ka KJP Synod Pdeng ka jong try oi kalong ka jing kyrkhu ya barok ki bi sngew ya ka try ka tayo chu ka jing lek kemen chungi ka jing kemen ya ka jing wan chu me try oi tolong ka jing kyrkhu ya barok ki rem peying ki ba
Pdeng ime kum Jesus Christ sunong pen emu jongi atrai. Hagi wei biyok sngew ri aka. Kalau ku khubor. Kaman pen temai ke jinget ke jongi. Lyngba juga di Christmas hikaba. Ngiyok pen Pdeng ke snem ke mata atrai. Shimti ke jingkat kerpat ke jongi ke por ngipan ke tege Jesus Christ. Amen. Ngia wer lang ipi baru ki parabangeit ki bape ikan ke program hak ni ke por ke bamenta. Bapinya shim benta lang bat ngi hakikat tu kat ni ki Jingrwai Christmas kum shibenta jong ka jingpynkhreh jongi ya kabangin Pdeng ya ka Christmas haki do onot ki mensiem ki jongi tu nya ruai lang da ka mensiem ka bashirhem. Hakan ni kapor ka bamenta ta kaliang jong ka spy network ngiyo ay kabangin ya keren bat ki parabangeit ki jongi na ki Presbytery ki bapher hapo jong ka KJP Synod Pdeng ngidon ru kat tu kat ni ki jingkli ka bangi Laloo iki bat ka baning kong ka bangi Laloo iki kalong hakan ukur kom baki ki jingpynkhreh ya ka rukom rakhi Christmas hakit hain ki jongki bat ka ei ka jupen sotonat iki ha kapor Christmas alinginya sngam ka ei ka bagi parabangeit ke jongi ki don ni ka ban pensngo ha Pdeng jongi ha ni kapor ngi tang suyo yone U Blei December kata kamen siam jongi kum ki banget kala wan lupa ka ba ngi sungu komen hadu kata-kata te namal ngi sungu tho badai ka ayom jong ka jingkemen ka ayom jong ka jingwan long brio ka jong try jongi Jesus Christ sala jong ka ni ka perthei kata ki ngi kup ni banget mila cuyo ban penlong ni ka chieseng Christmas nang tangi cuyo ban yarwai Christmas agi yeng ki jongi bat ngi cuyo du ban yedon ki program ki special program ila bandong haka kum hagi yeng mane bat ngi yo du ni ka Christmas ka chiat korol ka jongi ndei ka ba khamdon kam ngi ka dei ka ba kata ka Christmas ka ba kencamen siem ka ba ucisu nyo ya ka ban wan kha ki do nuot ka jongi bangin la ek ban im ga jingim ga batmai bat bangin la ban shakri U Blei khamha bat khamjanai nang ba ga jinget ga jingim ga jongi ba dei tang ma u balong ka lenti ga jingim bangin poi shabeneng abang I mak poi hi ubanai November ter kumta la dangnya I kena la stang bandon to jingshir ham ka mesim jongki adu ki samla adu ki rangba adu ki temenru ka jing kela jong ka ayom kam deshu tang jing kala jong ka ayom dei ka deru ka jing kala jong ki mensi mu jong ki jingpynkhreh nam ta ka Christmas hagi than jong ni sene kamot than bang Christmas ki ni jing bam ki bangi bam bangin buat teneng than ki we dei don nangi ki ba dei brio jong long ki bagi badok ni bam ro wat tang dei ipu tharo do jam bat ki pumaloi ki jong ni sene bangi set hi dei ka long ka jing kemen ka mensim ka jong ni ka bangi yo ban rakhi ka Christmas
the real Christmas, the meaning of Christmas kebaca Isya Kalong Bang Pdeng Jesus Christ is the biggest celebration of all the birthdays kebang ngi rakhi hak perthai barok kawe ban kadonut jongi menta ke Pdeng bat jingpynkhreh ya kajingwan jong Jesus ha ban kha pat sisin ngi Kaya ka bakum ki Kristan ngidai ya ka ban kam pelet jengmut kabadon kam na ka banta ka jenglong jing kum ki Kristan kalong ya ka bangin play ya la ka jong ka do not ya ka ban ai jaka ya utra jong Jesus Christ ban kha ha ki do not ki jongi habang yo habo tra yo ban syong ha ka do not ka jongi nginyo ya ki bakelal la kalong ha ki long yeng long sem jongi ka jingsuk ka jong utrai kan wan ha ki long yeng long sem ki jongi ha ka imlang ka salang jongi bangin yo pat ya kita ki jingtela bat kan ni kan long kata ka khubor shegi wei pat kamtam ha kan ka than ka jongi ha ka bagi babon ba ki para mensi ki bakodor ki long ki bompat lap deng yo utrai jongi Jesus Christ tiga don kam yang ni kum ki kon Kristan ha bangi penkreh ke Christmas ngin penkreh ka do not ka besisha ha ka bangin penpau shegi wei bangi lolong kita ki kon ki jong blei ki blayo jaka ban kha ka do not ka jongi ban ngin la ban long ki sakhi sheki wei pat ya ka bangin kla sheki wei pat bau tra jongi ulong nong pen yung blasius pa berbul aya la ka jong ka jingim na ka benta jongi cha ban poi ka ayom Christmas ki yo ban pengkreh ya ka Jingrwai kamtam ki Jingrwai koyar bangin yo ban rawai ha ki jing mani khanang ba ka Jingrwai kin long ki bayai renti bat aswa ban poi ka Christmas ru yo ban ya karol bat kemcuk ru bandrung nakawe ka ying sakawe ka ying bat hakani ka sngiru kumha bengilale hagi snam bladap iyo ru ban ai snau bha ya ki khana ki bapas bha na do class 1 bat kumta ter bat ha ka sni Christmas baro bon nangi ki pai Kristan ye le cha ka jing ya seng ban rakhi ban pendon burom ya ka jing wan long breu jong Jesus Christ nang pen im jangi bat ha ka sni ka ba bot pat de iyo banyak Hawaii Christmas banyak disha ban ya bamcha kum ki para bangeit hakani ka ayom Christmas hakini ki thani ni ki dongi jongi haka bede ba Christmas ni ju ya pin shna ying yikitu ki bamdan ying ka bangi ju khat chene daka Christmas makeover nataru ni ju ai snobhai gitu ki basham janjar shamlanat kata ka de ki rakhi Christmas hakani ka balang jongi par hakini ki thani jongi kabapin school tanat yanga hakapor Christmas kalong ba ngayo yakalat banyak kemen bat imei ipa habki sngi ge jungno temen ge jungki kabapin school tanat shushu yanga hakapor Christmas kalong ba habangan ichi ge jing yaseng ngayo yaki hep khana bat yaki long kemi ge bala khamno karta baki kemen ki pu sabke habaki yoro yutrai wala ki ma di kalong yong sem ke ba jaru ene ki kemen Ngiem mengenai perpeng, ngiem mengenai por, pemerintah, pipet, PE ba, KK baro, kim long shuk kita kibaya daidur, bat kejinglong juga Christmas, adanya pai pat juga Christmas ke meningkong, kejing rakhi ke Christmas, hanya kejuk, kata makasor kejungi, tengah kena katahan ke mengingidon, kelaya pun kam, man penbiang kejing internet, kejung kilemba, kitar, man penbiang kata kejing kemik linti, lani kejing pengkreh jongki ya ke Christmas. Babun kam bania shet ya kijat jimbam gi prepare bania bam ya di pat ke baham sok kai suru bania di ya bam ru ha kata ke jingpynkhreh ke jongki ke Christmas ke ke bangi yo ke ni gisni kalong baka perthai ke sedang menbatai ya ke Christmas kom gi banget ke masjid sabangi keren ni ke jingtmu ka thong jong ke Christmas ke jingwalang breu Jesus Christ ke de bangi ngide bania thu ya ke perthai Kaya kata ka true meaning jong Christmas. Kaya kata ka jing temu bersisa jong Christmas. Paralok ka ngini ban sok thuk ka ni. Ba ka gift ka true meaning jong Christmas. Kaya ka jing ai jong ka jing it. Kaya ka gift of love. Berkata ka jing ai ka jong jing it ka ba U Blei Un la mau Jesus Christ. Ka ba ka perthai ka klet no. Kaya ka perthang man batai ka Christmas de jing le ka jong ka. Kaya ka banong kam yang ban sok thuk ka long ka ni ka jing ai jong ka jing it. Kaya ka jing ai ka balong UAPWA omdon jing per baduk no buruspa omdon jing per klong khna ne urang ba utmen kalong ka jing ai ya WAPWA kalong ka jing ai ya baro kalong ka jing ai ka balong equal re kumno pat mangaban mapi kita ki bala siuspa ni pengkreh Christmas ka perthai ka siu ka tip ya ka Christmas pia nang ni pilek si putra pom pi putra pom ga bu Christmas tree
Pilek si kibang, pi be kibang ruki dekorate, pi office ke joki. Pihak ke surok kumni fi ki dukan ruki dekorate. Ki syutip ya ka Christmas. Dekat no naki ki UI bagi sungku ya syam ya ka Christmas. Kamput tang man step ya ka Christmas. Ngidong kam man itu ya karo. Bana bangilek kum ta ka ege bronong kam yang pada pi kalong ka dok nut ke jongi. Ka dok nut ke bakut, ka dok nut ke basngorit, ka dok nut ke badon ke jinglong kok jingkok ngo, bat ka dok nut ke badon ya ke jingit. Badai kan ni ke bau Jisu ke bau U Blei Uba ya kon ke pertai ban pelong dok long senam. Ya kata ke Christmas. Te perlu bait ngin yarki ke Christmas tau senam. Ngin mi ban priang ke jingwan long breu Jesus. Ngin priang ki dok nut ke jongi. Ngin ki sauteli himat. Kini ki sauteli ke jinglong ngin bangi de bandon ke jingem ke jongi. Bangila ban priang Christmas. Hakani ka por ka bamenta tu ye shimenta biang sa shisien haki Jingrwai Christmas. Sabat so komen shabe lehem mentayangin mo yutra bet hakasheng on la kayu sim ki ane tuan ya uban mani tuan ya uban mani tuan ya uban mani ukres Hakani ka por ka bamenta ngidon ya ka we ka Jingrwai ka KYRPANG ya ka banan ai hapring jungi dai Miss Valareen Buhphang bat ki paralok ki jong i. Tunginya pediang sungguh hai ki haringkat ke jing tahap ketiga bajam. Ngap ngan ya thu sha phang ta we ka jingja ka ba phla ba angel jong utrai wani ya tulpa ya usim kisim ban kha ulong nong sin sha jong ka per thei hakli tam ba halor baro shim ka jing long do u ji sun jong u play la wan man kit ya ka phok ka play ya jing long re wan ban shim ya ka per thei la chot u wan ban he dei u ji su dei tam ji su Sami chalum lami pa wangel utrai kelet
Bethlehem ห้างตาเพ็ญแชมอยู่ควรลงหาแซมกุลาตั้งมารกุมตาฮีกีละอีโนอย่าลากีลังรอดรู้บารอกีละมีโนดะจิงมันอย่าอุตรายวันว่ากีละแชมหาแซมกีมราควรจงอูเพลงลาวันมันคิดอยากกับพบกับเพลงอย่าจิงลองเร่วันมันชินอยากกับประเทศลาจนกูวันมันเองได้อูจิสูได้ตั้งจิสู ainguh kirim start nadu kari mingi kiyo iklur bapla habaki lakan bat hang takite ya us im kis im lakan yu herot ki keli da jingmen hang no ubala dang khashe na bangila da biongi yo uklor jong ni wan ban mani ya u dei u ji kun jong u play la wan man kit ya ka pop ka play ya jing long re wan ban shin ya ka perthe la jong u wan Giêsu lấy lâu khôn ôm trong bên đồn ban phạ trong bữa thế tay tăng mau hiu mà sayang ban bên em đây u Giêsu suôn trong u play làวันมันคิดอยากกับพักกับเพลงอยากจิงลงเรวันมันชื่นอยากกับประเทศลาจนรู้วันมันเองได้อุจิสูได้ตั้งจิสูได้อุจิสูHakan ni kapor ka pamenta. Tunya pet biang iki katu kat ni jingiakren. Bat ki parabangeit ki jongi. Haka bangila bu ikawi ka jingkli yaki bat kata kalong. Ka ka jingpynkhreh haki doknut bat ki mensim ka jongki. Ya ka Christmas. Bat lada ka don kanu ka jing angnut haka doknut ka jongki. Ya ka ba U Blei Un haki. Ka ka baki ki kwa aling ya pet bat ngia sngap lang. Kum ki bangeit hi how try chung Jesus Christ bangin long bangin don ya kata kamen sim jong ke jing ke jing kemen bat ka jinglen lade na ka banta try chung u Jesus Christ bat ba kum ki Kristan dai ban long ki ba ko ngo ki ba pen po ya lade bat ki ba ye paralok hi bat ke jing angnut ha bi dai bat ka Christmas kum ki kon Kristan tolong ba dai ban long kita gi breu ki ba nhìn nông bách thành ya gi trong cái perthai ha ka bay day bat cái jing le kemen ya cái Christmas ke jongi da bangin klet no ya lade bangin nom pensriem ya lade rangkat bat ki jong cái perthai henry bangin ai kata ka donut ki jongi baro ba an khai Jesu ha ka donut ki jongi iwe piwe da ka jing kemen kata ka de jing angnut ka bakrau bangin pediang yo Jesu Christ ha ka donut ki jongi ka ba ni im man la ka sngi ngi bat mat aki sngi Christmas ki wan bat kilet na usnem si usnem klem don jingkala
lada kedai sisa baka Christmas kaba wan ha kajing im jongi kajing kali kami kumno ngin Pdeng yaka ha Ktien U Blei nginsem proverb arpulai arpun riu kaong kukhon to ayanga gadonot jome kajing kali kami balai U Blei Upa ni gadonot U Blei Upa iu khon mamrai cu uci sukres dai nak banta kita kicai donot namar ba kwa ba donot ubriu iga bola thau de ka chong ka khati bagan chat no kumta kasem kulai ya ka balakha ya u ka dei ka dor chong ka donot ubriu ka ba dai tha ba sama utung ba dom ka ba thali ka ba omdan ching internet haka kom ta kadong kam ya ka jingpynkhreh ba jingpynsngew ya ka kemen kong kolong idung kam ban admin ilade bengelong kinong pop omde mersung hok nambar yok tengi kede tang sedep jot akmat U Blei omdan bahok omdan uwiru ka ba ar idung kam ka download ka ba pembelin ka jing im ka ba kenjam sim ka daily spiritual habit kaba barobor haka Jingrwai barobor kaba pla yergi chong kipop hakmat U Blei kabala hingidong kam manusianya au da ka jinget kaba bon pelat yangi nakipop ukular ban ai ka donor kaba thamai dadangi pla yelaki pop hakmat changi yakani la manusiam nak tetap Ezekiel lenong ka balai pun riu kat pun riu ka baong ai ru ka no thamai api nang ba ka nut ka chongi ka long kum ka chaka ban khayu jisu kum ki banget ni dei ban em ning kong ka ching im ka ba khuj ka nut ba ka men sim namar ka tin ka chong Blei ka ong tolong pi ki ba khuj namar ngalong u ba khuj te kum ta ngiru kum ki banget ni dei ban pun khuj om ya kamet om ya ka ngeitskhem handai ban long ka chaka ban khayu jisu ka dei ngi KYRPANG ban pun khuj ka men sim ka ba ar ni dei ban im ka jing im ka ba sorit ka sing oi ka dei ka chaka ka dei ka takatier ka ba long rit ka bom don nong nyokor mano ru handai habak la ai chaka ba on khayu jisu la pun kala long ya ka ba krau tingi kum ki bangen ni dei ban im ka jing im ka ba sorit namar ka Ktien ka chong Blei ka ong yau ta ubasorit on pen krap de kum ta sngo bakade yangi kum ki banget bangin im ka chung im ka ba penrit yalade kenang bakan long ka chaka ka ba u jisu u kwa ban chong bat ka chaka ka ba dei ba on khai jisu ka chungi ngi ai U Blei ki parabangeit baro ki bala pensngo yala ki jong ki jubab halor ka tu ka jingkli ka bangin ayo ik bangin bu shaki hagni ka por ngi aware pi sa shi sin ya ba pinya shimanta haki ka tu kan ki Jingrwai ki bangin ayo ik bangin Jingrwai lang hagni ka por kum shibenta jong ka jingpynkhreh ka jongi ka Christmas ya bangin penrehmi ki do onot pi mensim ki jongi khnang ki do onot pi mensim ki jongi ken long ki balait luit nak benta ben Pdeng ya kata jing long beri ka jong Jesus Christ
Hagani ka por ka bamenta shwai ka bangin yos ko biang yi ka tu kan ki jubab halor jong ka jingkli ka bangin labu shiki parabangeit jong ka sinod ka jongi tungi yo ka bangin sngabat shashkor ya ka wei pat ka jingrwai ka KYRPANG han ka por ya ka ban ai da I Mr. Mewanrilang Jitem bat ki paralok tungi pediang sngob hai ki da ka jing thak ti ka bajam Mary ban Joseph Kuslai You kun ban kam don jaga Kiwat kaying basa Rey don ba Ban lakay Hasam kulay Haka jingpynkhreh jungka metlang Ha shing od la siang da ukla Anta kisuk kenjai Kunong yo thia lengai Long ba pala de Indonesia Christmas for us no tiang Ku makeliang Ayong shingkan but slow Ying kisang kita ba Yogi long tangki dak ba shaba Bang dong shi pun ba tu ba jenja Bang sim bas pun ngin kner kiki Shikun kan long yaki Long ka jing suk ikat Bawan long riu kun U Blei Yunong papalaran Man ai ka jing kermen Christmas kan long gamba suka kemen So Christmas lagi sama Kikena kiknan kismoha Terkirim batemma Kilet syayin putra Kisor babang batyang tak keluar
Yogi long tan ki dak ba shaba dang dang shi bun ba tu ba jinja dang sim bas bun in net ki ti chi kan long ki Christmas bun ba song thia Yogi long kan ki dak ba shaba dang dang shi bun ba du ba jinja sim bas bun in kner ki ti chi kan long ki Yogi long kan ki dak ba shaba dang dang shi bun ba du ba jinja sim bas bun in kner ki ti chi kan long ki Ni aku boleh saya sian bat ya imesta Mewanrilang Jitem lembat ki paralok nang mentah tu ke Jingrwai ke basngo tenat ya ke bangla yok ban sengap bat ban chashkor hakani ke por ke mentah tingi donru ya ke wi ke jingkli ke bangi bu ya ki parabangeit ke jongi bat kata kalong ka ke jing angnut ke jongki ke baki kin yo na ke baki kirakhi ya kani ke Christmas tungi sengap bat bangi chashkor ya ke jubab ke jongki hakani ke por ke mentah Kajing angnut bat kajing kelah ka hagnika ayom Christmas. Kam da dei tan ha kajing jongi kajing be iki ba. Mai ngai kajing angnut tolong ba kum ki Kristen bin reke Christmas. Tolong bin reke dak muslim da ko donut. To wan ko donut to ngatra Jesu don kata adunut tungah. Ngiyo iya kini ki juk ki jongi mementah. Kajing reke Christmas ngiyo i kelap ha. Bat kata kecing par kolong penuh ngi be tang ki ba i tenat tang halor yu pni tenat tang shabar kat ba wasai kesni kejuk kecing ibu semua kecing angut tu ngaku wen ki rangba kadai lyngba ke Christmas in mai in penladur kajing reke bataka donwood bat pemensiam ni pensur om be bangin ong bener ke semat bangin ya be ikiriam ki be Yaki klur kini kita ke mindan hiang sam am kam long ya kumpa ndai ke jingre Christmas long ke tempal ke i siki we ba kata ke jingre Christmas ni kalau menuksa ini long ryngkat lagi betuk bosok ini long ryngkat bangin tempal ke i siki we ke bengi angut tung Kristen kalau bangin buram bangin i siki we pat kata ke jing angut Bila dang aku ban pen urlong ya kajing kwa ka donut ke jonga abai de be kajing de para brio. Kabang ada kwa shisha kalong ba lingba ka Christmas ka khubor ka bangin ra shaboro kalong kajing iet. Namar ba kajing iet ka ba U Blei Ula iet yangi ningkong e ka ba ula ai ti la ukhon bala khamarwe. Buwan long brius ni ka perthei ha kajing long red ha kajing long dok ha kajing long rangli ba on khayu ka sem kulai But kanisha ka penpau ka jigi ka bamayan ba ka pla ka jong U Blei. Te namar kata habau Jesus Christ lawan sini ka perthei wan rai ni khubor jong ka jingit namar ma uhi ulong tan rai jong ka jingit. Namar kata nga angnut ba ngi kum ki brio ngindon ka jingit apreng jongi. Ba ngindon ka jingyas tu jingmut ngindon ka jingya tiplem iwe. Ba nginong ki bajai ki bajamnut ha boro ki benta jong ka jim ka jongi. Lakalong hapo ki ngeitskhem ki jongi, lakalong hapo ka balang, lakalong hapo ka snong ka thau bat hangnu ru. Ngin kup ya ka mensim ka jing songret ba ka jing iwe. Bat ngadon ka jing angnut ba hapo ki rempe yeng Kristen ki jongi, ne kilong yeng kilong sem ki jongi. Ngindon ya kata ka jing song sup ka jing song san. Ba nginumdon ka ka jing khonyo mensim ka ka jing song sarong ka jing hangame. Ba kum ki rempe yeng Kristen kamtam, hagane ka ayom jong ka Christmas ka bangi kenmau burom. Ya ka jingwan long brio jong try Jesu jongi ngin ra ka khubor ngin long ki sakhi ki baem nam ta ki we ba mensim ki bakodor ngin long ki nong ki tin siem nam ta ka hima ka jong Blei lyngba ka jinglong jim ka jongi bat habang ong ya kata ka jingiet kumbo ong ne kumbo ong hi upol
hakas thi ka jong u ka baning kong sinong korin kal nong bakhat lai ka bakhat lai baki don lai tli ke ka jinget ka jingkermen bar ka jingiet bar ka bakham kongsan ka dehi ka jingiet tengiru ngin ya ngeitskhem ya kata ka nongrem jong ka jingiet mar uji suhi ulong unongrem jong ka jingim ka jongi blei shibun ke ka jingkwa jonga lengba kani Christmas ka bamanta kan long ka ba penthamai yangi iwe piwe kum ke parabangeit nang ha kabalang berkumcur hi abro satlak jone perthai parabangeit berkumcur ke brio ke badan lang hani lengba kani Christmas kan long ba thamai hapo jongki bat kan long ru kata ba shirham lengba ngi iwe piwe ba rakhe kani Christmas kani ka por kumcuru ba kan long ba ai ka cingkemen ka cingyatli ka cingyalong gawai kum ga balang kum kisnong berkumcur hiru ki menrio ke badan kani ka perthai kaban kong kalong kacing i ka nama ba blei long kacing i kum ta ni it mangi u nama rula i chua mu yang ni sisa ni blei da kacing i ka chong u ulok pha yang sangi yo Jesus Christ man wan ba pin yang ni pa ar kalong kacing ai sobha kacing ai sobha ka chong blei yang ni yo Jesus Christ ban wan long brio sak ni ka perthai bat kalong ka khat yang ha ba yang ni bangi ru kum ki khuan Kristan pasis parak nam bangin long ki blak loy ban ai ya kati kaman kati kadiang chaki wei pat ki badan kam ya kacing ya rap chonga ba chong phi la kalong ha kanu kadur lani ha kanu karukom kabalai kalong kacing map uci su lawan melong brio syak perthai ban saya halo kading khna kumta kata kacing yap kacong u halo kading khna kata kalong padai kacing it ba kacong play padai ru dak kacing ai kacong play padai ru uci suwan ban map yang ni kibre ki bapap ki paraman pelat nak adu jok ting bom culip kumta kani kalong ka khubor bakalong kacing kentu yang ni kus mlaling ba cokane ka Christmas yo sisa kacing kyrkhu ka bakrau ba kaba U Blei da kacing it u ai hangi yo phuan ba marwe chang u ban ai sobha hangi ban ai yakta ban wan ban sat ban wan ban pelat ba wan ban map ya ban satu ya kapop jong ka perthai U Blei na kamta ka buron jong u amen ben gang takalong ya kari Bible U Blei Un the pas simpat yu mensim jong ka balang ka jongi bar akaling stlak jong ka perthai ba un petmai bor ban pinsat bor hingi ki khon ki jong u bingin la ban trei da ka bor hi ka kam ka jong u bat ka bar kalong spiritual awakening ba mensim ba U Blei da mensim jong u un penyok ka bor ki mensim ki bakodor ki badan hani ka jala jungi bar kaling slap jong ka thai bikin yok ngai lingba Christmas kin yok ngai ya ka kateng ka jong Jesus Christ bat ka ba khadu ka long ba ikin hun balang ke barok badan ma hakani ka ri ka jongi ba kaling slap jong ka thai bikin don ka mensim ka jong tali bat ban sakri yu trai kum tu ngila yo ibin sngap ye ki jingkren jong ki parabangeit ki jongi bat kat no ka long ka basngu tanat chisha bangin yo sngo ba iwe pe iwe I paramensium I don laki jong ki jingmut halor jong kani ka jingrakhi ya ka Christmas hakani ka por ba menta sei sien tungin plate ya laki jong ki do onward bat ki mensium ki jongi da ka bangi shimenta biang hakani ki jingrwai hakani ka por ka ba menta Jangan try Buhphang, Om Nang Don Jai.
ngilabu satang kue ke jingkli yaki parabangeit ki jongi hakani ka por ka pamenta bat kata ka long ka ka khubor ka baki kwa ka banya sam shkiwe hakani ka Christmas ali nginya ngam ya ki khubor ki ba pher ki ba ki parabangeit ki dang pensung pring jungi hakani ka por ka phang pdeng jong ka jingrwai ka jongi ya ka Christmas ka long ka jo hi kata ka jingrwai ya ka jingwan long breu ka jong Jesus Christ shakani ka perthei ban pen em bat ban penlait iki breu na ka pop jongki ka tau ba bangi rakhe ka Christmas ka day ba u Jisu u day ka phang pdeng bani ka center jong ka jingrwai ka jongi la ban pen kan mau hang ni ba ka jingrwai Christmas ka baning kong ka day ha ka por ba u Jisu u wan shim ya ka jinglong breu shakani ka perthei ha ka balakha ya u ha ka shingot ha sam kulai hakini ki por manta ya ka Christmas la commercialize lani la penong ya ka da ki riu shim kabu kum kalat kamai ban yo nong naka ki rong phong bat ki jing pen thaba ba shabar teng teng ki la pen balat no ya ga jing rakhi Christmas don ro ki bala be ban pen biang than ya ga jing don kam ba shabar ba ki la klet no ya ga jing mot beshisha jong ka Christmas ukres yo jakasho ha ka do not ga jong ki ha ki yeng ki sem ki jong ki nabar ila kelat ba u Jisu u day u phang pdeng jong kani ga jingrwai Christmas ho ai ki don ki bangi day ban pen biang ha ka jing don kam ka jongi ha ka liang ka do henry ngim day pat ban kelat ba u Jisu u day ka dau pdeng jong ka jingrwai ka jongi ya ka Christmas ni ban pet ha ka jinglong ha gini ki por menta te ngam kala pher palat kini kata ka kom rakhi Christmas hakipor giba mensua kumbong ka jingrwai Christmas kadang don kata ka jingnya siyeng sisem ba kongsan te ka dikatahin te ngidangnya rakhi kata ka Christmas ni up i kata ka met joko jing ya ka por ka ba an kha ye Jesus Christ te daki jingpynkhreh Jingrwai ni don ka Jingrwai siyeng sisem te ni up i kata ka por ndai dapat pak mentah hakan ka juk ka mentah ngai dan syuk kita haki long ye ki long sem ki jongi ki kon samla haki ne ki juk ka mentah ki babon na ki long kilaya bon na preng jong ki kilaya la met bar ki jong ka perthai ki jing rakhe Christmas ki ba mensua ki long ki ba ka dalong sisa ka balong kentang ndai hakan ne ki juk ka mentah i ba kam long kentang su ka jingrwai Christmas hakini kisngi ki ba menta ka long ba ki babon ki pinon kam bakala ya ka Christmas kum ka jingle sngubha da ki babon ja ki jingsnew jong bat ki jing thala jong ka perthai ka wei ka banga bukwa ban bu okmat ka long ba ka wei ka long yeng ba ka rempai yeng Kristan ngin don ka benta ka ba kongsan tam bangin kersiu ya laki jong ki khon ki ksiu ha ka lenti bakin kata ka jingrwai Christmas kan long shisha ka ba U Blei ka Christmas ha ka jingmut ka ba kenjam siam ka long ha ka ba ni kan mau ya ka jing wan long breu ka jong Jisu ka perthai ba wan ha ka jing long red la khai o sam pulai wan khnang ya ka man pan em yang ki nong pom ndai ha ki ni ki si ka ba so si ka long ba ngi si pen pau tang ya ka ka ba ba ka ba shabar la kalong hakarem ka bet la kalong hakabam kadi la kalong hakinu ki benta hakaba ngi kwa ka ban pau ka Christmas ka day ka gift ka ba U Blei U yang hi lyngba jong Jesus Christ ngal ko bang puli haka gospel ka kum Yohanes kal nong ka balai ka ba khat ri ba ong na ba U Blei la i kata ka perthai bolo IT no elo kun bala kamarway bau eu bangai ha un jat shuan reu nyo e ke ching emom chukon dei kan ne kan kata ki gift ka bau Blei U ai knang cha ka perthai ya ka ba pen em yangi ki nong pop ki baram ba ki ba jat dei lyngba jong ke ching ke jong Blei Buhphang eu kun ba dei lyngba ka jing pha ka jong Blei eu kun bangi yo e ka man rakhe ya kan ne ka Christmas kam dei tang bangin ya le snobha kam dei ka ayom tang bangin le snobha ki jong ka ne perthai hai ka dei ka ayom ka bangin kemen namar bau Jisu
wan khnang syakani ka perthai ya ka ban penim yangi kinong pop bangin yo ya kata kajing penim kepada Yesus Kristus. Ke Christmas ke don hakai ke khubor jong ke jing penim ke khubor jong ke jing wallam pat ya kata ke jing suk ke bangi laduk no bat ke khubor jong ke jing kermen. Ni kum ki banget ni don banwan ra api ki paramen sim. Ya kani ke khubor bahawat lah pedeng ki jing duk jing kermen ki babun ki bangi la bani kenduk haga jingat lenti ke jongi la kolong duk isam la ki kena ki belarang baru. Ni em haga pthai ke bangi la duk hai ke jing kermen ki bangi mio I ya ke jing suk ke bangi mat ke jing suk haga jing em ke jongi. Dei habangi rakhe habangi rung syakani ke Christmas. Ni don ni kani ke khubor wan wallam syapi. Baka Christmas kawan ra ya ke khubor jong ke jing kermen. Ke Christmas kawan ra ya ke khubor jong ke jing suk api iwei pe iwei. Ke Christmas ke de ke jing rakhe ke jongi ya ke jing ken mau ya ke jing wan long bre ke jong Jisu syakani ke perthai. Bat u Jisu nginget ba udai unong penim jong ke perthai. Bat ulong tang ma u utan ra jong ke jing suk utan ra jong ke jing kermen. Bat hakani ke Christmas ni don banwan ra syapi ya ke khubor jong ke jing penim ke jong Jisu. La don kam ni bangin nget bangin pediang bat bangin shim haga jing em ke jongi ya kani ke khubor aman la kasi habangi em habangi yat om tang hakani ke Christmas mungkin ken mau ya kata ndre habangi em man la kasi ru in ken mau ba ke Christmas lembat ke jing em ke jongi ke ba malasi kawan ra haga khubor jong ke jing penim habangi la em hakani ke perthai jong ke jing do jing kermen habangi em hakani ke perthai jong ke jing do no ke jing suk ken mau tang kawe bo Jisu ulong usiem jong ke jing suk bo Jisu ulong siem jong ke jing suk hakani ke perthai bat ke perthai kam la ban ai ke jing suk hapi de Jisu ukular ban ai biang se sisen pat ya kata ke jing suk ke hapi la do no Hagani ke por ke meminta ismo kemen shibun ba I Reverend RG Laloo idan ni ke ban pensngowi ke khubor ke KYRPANG jong ke Christmas apreng jongi tungnya pelit ya laki jong ki do not ke mensim ke jongi bat bangin ailat baka Ktien U Blei kan yo ban shong haki do not bat ke mensim ke jongi kat bangi dang kyrkhu ya kata ke joan nong bru ke jong Jesus Christ. Haka documentary a king story layut hu ingi syapang jong usiem jong rebilat ubakerteng usiem Edward ubapra bat kumno bola ino ya ka ket siem ke jong u tang namar ke jing it jong u ya ka Mrs. Wallis Simpson usiem Edward ubapra u it tap men sim ya Mrs. Wallis Simpson kabari ke nong Amerika bat ke juk kapor kedi ke brio kabala dekutno ha ke jing shong kurim bat ulok ubaningkong jongka u it ba tap men sim ya ka Hendrai kini ke jingi day ke jongki kala penlong penban bahkan dan ke debate ha ke ribilat barok ke we u Prime Minister Balwin ha kata kapor ulaong Yusim Edward badaleleru day ban yatho bat ke Mrs. Wallis Simpson namar lada u yatho u hapan du no ya ka ket sim ke jong u kum tau sim Edward ubapra udan ha Pdeng ban jet ha Pdeng ke Mrs. Wallis Simpson ke brio ke bu it na du ke mensim badru ha Pdeng ke ket sim ke jong u ke jitu kana ke yithu ingi badai ha ka shipo terik December kat kendai spa lai pun rio usim Edward ubapra ryngkat baki laingut ki men ki jong u ula sign ya kata ke dokumen ke baki kat the instrument of abdication ke badai ke dokumen ke bayathu kumno budiban ino ya ka kets im ke jong u ha ka kendai terik December shisngi shwa bon ino ke kets im ke jong u ke Mrs. Wallis Simpson kalau ong yu don kam shu ban ya ka kets im ngini ya no la ka jong ke linti Hendrai usim Edward namar ke jing it palat ke jong u ya ka uloong pila ban let kat cha pikwa pila ban le kat ba pikwa and kat cha ba pidan na ngan bot ya pi kini ke jing itu kana ke itu ingi syapang ke we na ki love story ka basutanat hadu kata-kata Henry paralok nong pet ngakwa pat pan penken mau ya pi
Bakadan sekawai pat ke love story ka bakam kraw ba. Ka balaja araja snem menshwa. Ha ka baus kis unong pen jingu Jesus Christ. Ula no ya ka kets jon ka perthei. Henry ya ka kets ka bena bleng. Ula no ya ka burom ke jong ha beneng. Naga benta ke jonga pat jong pi. Barkum ta bangi kren syapang ke Christmas. Ke Christmas kam deiti tang syapang itu iklung bala pentia ha kishing on. Christmas kedai ke poru ka bangi ken mau yu kis ubala ino ika kets ke jong u. Arhajal snem menshwa nakabenta ke jonga pat jong pi. Padeng ta daw ngishi ruai hakikot Jingrwai ke jongi. Mela laka ket pat ka pansket men ba me wan banwat yanga. Paralok bapet ni ka program. Kum tanga kwa pan khot ye pi. Baka bakum gani ka sport ka bangile kemen ni ka Christmas. Kin mau kam day tang syapang uklong balatia apo sing ot. Negara syapang kis ubala ino ya ka kets ke jong u. Ka Ktien U Blei Philippi lanong ka baar ka dekat rio do nyo ka ong. Ubah baula long ha ka dur U Blei. Syumla nyo ya ka ban bat ban long maringkat bat U Blei. Hendrei ula pensudai ladi. Uda syim ka dur merau. Ha baula jalong ha ka jing serim ki brio. Tiha bala syami u ha ka rukom kumu brio. Ula lerit iladi. Ha baula jalong uba kongu. Wat haduk ke jingyap. Hoat ke jingyap. Ke jingpynsngew. Ke jingkeli ke babut pat kalong. Balai bau Jisu no ka kets ke jong u. Barkum ta sya yang ha kini ka po ban ya lam ye pi syaki jing shisha na ka Ktien ke jong U Blei. Ye ki sautli ki daw. Balai bau Jisu no ka kets ke jong u. Ke daw ka baningkong ke day namar. Bangi ngimla ban lek sya u uwan syangi. Ngimla ban lek sya u uwan syangi. Laya tu sisian syapang jong hari Persya. Pon news uba ai ka jinsin syar ka babha ka bahok. Namta ka hima pakirayat ki jong u. Kay ka bau Juliet kalau man la ka step. Uju kiyo na ka balcony jo ka yeng jong u ban pek saudong jo ka hima ka jong u. Para ka way ka step. Uyu way u kena. Uba syong krong ha ka lintis surok. Berkumta kata kalak tayu. Kapenlong yun berkat kumno kalak penlong. Kat ni ka jingba jong adang don bakrong surok. Berkumta ulah pak syau tau kena. Adalah wan lam tau kena. Ulah keli balai memekrong. Utau kena uang ngade ukun sweat ukun rangli. Ngam don syuk manu batnu. Bansa pan ngam berkumta ngasa asurok. Pan ngasyuk dah ke bakrong. Kata kalak tayu Lu ni ulah terwai ni kena. Ude benuan sa no batu. Hendrei uniu kena. Andala terus ula kentat ya kata ke jing terwa jong ula mi no na kata ke ying bali pai biang sasurok pat hangta pan krong pat. Kendiat singi hangta pring jong ke jingling ke mensiem kumta ula pa khot biang yu tau kena. Andala khot yu tau kena ula keli balai ba memem tre. Habang ala tiruai mensa yang apa menlong kun jonga. Utau kenau ngam tre aku Na marga di tau kun sweat kun rangli ngam don hok pan sa kat kini ke ying paki dulan ke jompi kat kini ke ying Barkum tau umi yang bak upet na ke ying Kini kelak ta Barkalapen perkat yungan le kum nukin menganyo itu kena. Barkum ta haka sengi ke babut. Ulayo ikaw ikabut bakata kalong. Ban riam no kum unong krong. Ban riam no kum weni ki brio basa surak. Kum ta ka step ka babot. Ula khot iki mentri. Ula khot iki sipai jong u. Padula ong yeki ngan lao no ini ka panskat Ngan lao no ini ka sopti ke jonga. Penpong yang ada ki jan ki bejat. Bangan let bansa no sa surak. Kum tau ni ubala riam ula penkeladur ila dia. Kum way pat na kibrio ki basa surak. Ula let bet sya kejeka putau kena udan. Pandau lapoi hangta. Ula ong yu tau kena pisa marwe yu tau kena mitu yung hai ngasa marwe. Bakum tau ubala riam le dia kumunong krang. Ula sa lang bat utau kena.
Kani ka penken mau yangi bangabat ma piru parlok. Ngirong ngim long ki babit ban ngim la ban let dal dia shab ket show blay shab shaka hima ke jong blay ban kumta na mar bangim la ban let ulawan ban hier shani kumta ka daw ka beningkong balay ulaw I no ka kets im ke jong u day na mar bangi ngim la shu ban let shu u uwan shangi pila ju perkat mo balay bala ai Ktien U kulung Jisu Emmanuel kabamut U Blei lembat ngi kadai kerukom ke U Blei Uba penken mau yang ngi bamu u dan ryngkat bat ngi kani kadai ke jingkemen jong ke Christmas bangingim la balik syu uwan syangi Emmanuel U Blei lembat ngi kejeng temu ke baar balai U Blei Jisu no ke kets im jong u dei namar ban kit ye ke jingkit ke bakhya ke jongi kawai ni ki jingakren ki bak paunam ki bak kraw jong Jisu kadai ka bangi syam ka gospel Matias katway arpu pra ka bau Jisu ong tu wan pi hanga baru bathat bat bakhya ke jingkit ngan pesting yepi kani ka dekat ka penken mau yengi nama kata bau Jisu u klem ai jingmut yengi bah pedeng jong ke jinge bangin let chanie bachetai bangin let kum ni kum tai henrei u khat yengi uang ukhat ingi bangin wan syau bangin bread ha u ye ki jingkit ki bakhya ki jongi parlok be ki papet ini ke program ka daw ka baar balay bau Jisu e ke kets im de na mal bu kwa bankit ye ki jingkit ki bakhya ki jonga bal jongpi ngia don hang ni pra bai don lagi jong ki jingkit ki bakhya la ka long ka dur jong ki jingpang ji sitam ki jing e ka bangi kindo aki yeng ki sam ngan ong ye pi shimla taw ye pi ba pen kit hi ye ki jingkit ki bakhya jong pi u Jisu lawan arja snam men shwa ula e ye ka kets im jong u nama bu kwa ban kit ye ki jingkit ki bakhya jongi hari bon sen ngitingi kwa ban kit dalade ya kini ki jingkit ngisngo kumbangila ngisngo kumbangi Kyrshanbor renga kwa pan penken mau yepi kamlang kumta u Jisu u kwa pan kit ya ki jingkit ki bakhya ki jongi kumta habangi wan ban le kemen ni ka Christmas ka penken mau ingi bau Jisu e ka kets im ban kit ya ki jingkit ki bakhya ki jonga bat jong pi tu wan pi hanga baro bathat bakhya ki jingkit ngan pesting yepi kejing temu ke balay bau Jisu u ye ka kets im ban wan syakni ka perthai de namar buka ban ai yengi ya ka jing im ka badap kerhai ban ai ya ka jing im ka badap kerhai kawai ni kejing kren ki bau crown ke bau Jisu kren ha ka gospel jong Yohanes long ba shipo de khot ke ba shipo ngala wan ban ai ka jing im ka badap kerhai hakawai na ka jingi kendo hapdeng jong upandit jawala Nehru but Albert Einstein u Nehru ula kili Albert Einstein ka wai ka jingkali bakata ka jingkali kalong what is the meaning of life ka jingmut jong ka jingem u Albert Einstein ula penpai juba peta ka jingkali da buong I don't know ngam tip but if you find the answer please let me know lada melalap mamay ka juba sobha saya tu yanga kejingwan ye kejingmut jong kejingem kalong balawat deki brio baro manu wei po wei brio udan kejing terang ban smutu ye kejingmut jong kabashisha jong kejingem nganung klet hakawai ne kapor kabang yo ban slok badui samla udeu IIM graduate uang pastor ngadon baro ka perthai ka terwa yanga hendrei ngam smutu kejingmut jong kejingem ngam yo ban pediang ya kejingmut ka bashisha jong kejingem kini ka penken mau yangi chipangus im Solomon uniru uwat ya ka jingmut jong kejingem the meaning of life ha ka kitab Ecclesiastes kelnong ka baar hang tu layo thu yangi kumno bule buwat ya ka jingmut jong kejingem ula persyang lembah ke jing sobha ula persyang lembah ke bor ula persyang lembah ke jing start ke jong u henry kita ke mirap ha ka wei ka benta uong ke baka khamat jong ka kwa ngam shimla khang no ya ka naki kum tau persyang banwat lembah kini ki bula kin rekim shimla ai ya ke jingmut ya ke jingim ke jong u
Hari ka bakham so si shushu kalong ke ka bau ka penlong salmon wara Pdeng jong ka jingkrau ha Pdeng jong ka jingdon jong ka bor ka spa ka jingsngew ba ha ka dekat ka ba cut away ulong baro abo paidian shike ki baro ka bau la le baro kilong kibam don jingmut kilang tangkum ke jing be le er bat kibam don ka jingmen toy hapo jong ka sngi ka ba kampang du chishu pitem ka de ka dekat ka ba nyo kat nyo ha ka buang ngai si yala ka jong ke jingim parabangeit biit sngap kat uni ubriu ba kraw u persang banwa di ka jingmut jong ka jingim da ki eki jong ka perthei da kita ki penlong yu bun ong ngai si yala ka jong ke jingim kum tau Solomon usyam baka spa ka bor ka kerdan ke jing sobha kim la ban ai nama kata ya ke jingmut jo ke jingem kum ki brio mangiru ngiwat ya ke jingmut jo ke jingem hana ko ban pinken mau nginum la ban yo ni kini ki eki jo perthei hana ngidon kaban pai so tau balap ai balap tau yang a pat ya pi bar kum ta ka Christmas kini ka por nama kata hakabau Jisu ula ye ka ketsim jong u panuan ban ai hangi ya ka jingem bar ka jingem ka badap kerai la dana pring jong pi wat ya ka jingmut ka jong ka jingem wan chu Jisu ka Christmas ka penken mau yang ibu Jisu un ai ya pi ya ka jingmut ka bashisha jong ka jingem ka bad Shwabangan penkut ini kamat uwe niki nong tho Lauren is Keller u tho kumni wong the spirit of Christmas fulfills the greatest hunger of mankind and that hunger is the longing for meaning wakum ta ka Christmas ka ai jing jathat ka ai jing hun namar kata ya kata ka bak ubriu uwat ya ka jingmut ka bashisha jong ka jingem ka bakhat do Balaibo Jisu ino ka ketsim ke jong u de namar ban pelat yangi na kapop ladangi pai ka gospel Matthias lanong ka ba ningkong dekat arpulai ka Ktien U Blei kan ong kan karu yo kon men katru ka kerteng jong u Jisu na bon pen emela ki brio na ki pop ki jong ki pia bam Mary but u Joseph kilatip bakin sakai ni kulung Jisu ki kem don kamban wa di ka kerteng jong u ki kem let banikin selok ba ki baying bahasam ka kerteng ayungin ai nu kulung balai de namar ba u Blei daladihi ula dep banjit lupa ya ka kerteng jong uni kulung wan ong ka Bible kan karu kon men kadru ka kerteng jong u Jisu balai u ada ni ka kerteng Jisu ngasih perkat balai ada ka kerteng Ruben balai ada ka kerteng Albert balai ada ka kerteng Paul ni balai ka kerteng Jisu kadau di namar bahkan ni ka kerteng Jisu ka batai ya ka mission ke jong u bahkan mission jong u kalong pan sius pa ya ki brio na ki pop ki jong ki kum ta balai Jisu namar bahkan ni ka kerteng kamut u Jisu u de unong penem un penem ya ki brio na ki pop ki jong ki kum tau Blei ujit ya ka kerteng ban pen pau ya ka jingtmu ke jong u balai bau Jisu u ya ka ketsim ke jong u arhajal snem menshwa ban pen yangi na ki pop ke jong i kedan ko WhatsApp message ka bangayo bangangit fi yo ka ba ong kumni if our greatest need had been information God would have sent an educator. If our greatest need had been technology, God would have sent us a scientist. If our greatest need had been money, God would have sent us an economist. If our greatest need had been pleasure, God would have sent us an entertainer. But our greatest need was forgiveness. So God sent us a savior. Upa syangi yunong penim. Laai nama katai kini ka kerteng Jisu na marbo ukon bendriu udon kam ya ka jingpynsngew na ki bor jong ka pop pa na ka bor jong usaitan ka Bible kala krenshai ngi baro ngila lepop pa ngila do le no ya ka burom ka jong Blei pat baro nangi ngi don kam ya ka jingpynsngew pat u Jisu u day ka solution ka jubab nama kata ya ka ni ka problem jong ka pop ha ka jing ke jongi
Ktien U Blei Yones kat sau hendriu Jisu ang ngau balong ke linti ba ke jing syabat ke jing imdi dan ba wanuh pa hendri tang danga kam ki apostle sau kat apostle Petrus ai gini ke jing pen bena ba dan ke jing pen hanu ha weipat na ba dan ke weipat ke kerteng apa ke beneng ya ke bala ai ha pedeng ki briu da ka ha ke ba ke dei ban pen yengi Ephesus wehinyo hau bang iyo ya ke jing su spa de ke snam jongu ke jing map ya ke jing palat jongi kat bakum ke jing kenrei ke jing ai ke jongu uji su nama kata ula ya ke kets arajat snem menshwa ban pen yang pat yapi dah kini ki kintien paralok pait habang idan kini ke por ban lek kemen ke Christmas ngakhat ya pingin shot kemen ke Christmas namar ukik namar Santa Claus namar bangi yo pliang ikijing ai soba hingin shot kemen ke Christmas namar arajar snem menshwa kisim try ki try ula ke kets jong pan wan shakni ke perthai balai na ka benta nama bangi mlak ban lechu wan shangi ban kit ikijing kit ke bakya ban ikijing mut bashisha jogajing ban pen yengi naki pop ki jongi tikum ta nga khot ya pi nama kata lekmen ni ke Christmas da ka penlong Chris ulong Pdeng du jong ke jing lekmen jong pi ya ke Christmas da ka pliang yu haki dot note jong pi haki ying kisam jong pi bat ba ka jing suk ke jing kemen jong kan pendap ya ke jing jong pi bat ke ying kisam ke jong pi kublai Christmas ya pi baro U Blei Un kyrkhu yengi nakabenta ke buram jong Amen. Ke khubor ke jing pastor ye ke baik Pnsngew ai bakan yo kan seiso bat kan nang man roi kerhai ha ke jing ke jongi ke ba man ka sngi bat ai bakan nyarap ru yengi banginang la ke bangin ya lenti hangni perthei bat kham tam bangin pin shai ya ka ta jing shai jo Jesus Christ lyngba ka jing long jing ke jongi ni dan ru ye bangin pin pau ye ke jing sungu na ka benta baro kino ye shim benta ha kani ke program nadu ki parabangeit ki jongi na ki Presbytery ki bapher ki bala Pnsngew ya ki jingkren ki jongki ni airu ya ki jinghu Blei ya ki paralok ki jongi ki bala ai ki Jingrwai ki KYRPANG ki jongki hashwai bangin penkot ikani ke program ka standing choir jong ka KJP Synod Pdeng ka donru ya ka ban ai ha Pdeng jongi ya ka we ka Jingrwai ka KYRPANG ha ka ba ya day bat kani ka Christmas aling ya sngap ya kani Jingrwai ka KYRPANG ni ka por
ngan sngop ha ban kerpat ye itemen basan paya baskham ksyar ibadon kat bat ngi hakni kapor ba in pelat ngi daki kyrkhu penwai tungin wai tu da ai baka jing it ba ka chong blei pa na bom jukut lemmer ka jinga e ba biang jong khon jing slok ngem sat bor jom sim ba khoi tu kini lai ha we snap kar hai bat ngi kum ka KJP Synod Pdeng pada dor kar tu kri khoj badam mani me satlak chon ka perthai hi adum taj kar ta bom jukut ru amen ngi ai ku blei pi barok ki ba parabangeit ki ba lapet ye kani program ke ba KYRPANG jongi lyngba juga spine network but ngi ai ru ya ka jing ku blei Christmas ya pi baro iwe nakaliang jong ka spine network ku blei shibu